To ha kane ka por pat nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei. Ba sa shisien pat U Blei u ai ha ngi kane ka lad ba ngin ïoh ïa ka ban hikai sha phi ka ktien ka jong U Blei bad ban shakri sha phi da ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Trai man la ka por. Nga ainguh ïa U Blei ba nga ïohi ba don shibun ki briew kiba ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jinghikai na kane ka voice message, kaba nga pyrshang ban kren kham bniah kham janai hangne, bad ki don ki briew kiba ïeit shisha ïa ka ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki ïai bud ïa kane ka jinghikai na kawei ka taïew sha kawei ka taïew. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi shi kyntien shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat, ba U Blei u don ka jingpynpaw, ka jingshai na ka ktien ka jong u man la ka por. Katba nga nang kren, katba nga nang hikai, nga ïohi don bun palat kiei kiei ïa kiba nga sngew kwah ïa kaba ngan ym ïaid lait. Wat ha kane ka kitab Esther lah ban ong noh nga la ïaid lait katto katne ha ki bynta kiba shakhmat kiba nga la dep kren. Hynrei ynda haba nga pule biang ïa kane ka kitab mynta man la ka sngi, ka don ka jingkhraw hapoh jong ka kaba long ka jingkordor. Bad nga la hikai ïa phi ha kane ka voice kaba 303 ha ka part 3 shaphang kito ki aïom jong ka jingpynkhuid. Bad nga ngeit phi ïoh jingmyntoi. Nga la hikai ïa ka jingnang jong ka Esther ban pynkohnguh ha kito ki nongsumar jong ka. Nyngkong ka la pynkohnguh ha u Mordekai, ka la pynkohnguh ha u Haman, ka la pynkohnguh ha uto u Saasgas. Bad phi ïohi kumno ba ka la shem sngewbha na kito ki briew baroh kiba peit sha ka. Shuwa ba U Blei un buh ïa phi sha ka position kaba kham shalor, shuwa ba kan don ka jingkyntiew ka jong U Blei ka jingim jong ki briew, ka dei ban don ka jingshem sngewbha na U Blei bad na ki briew. Bad dei na kata ka daw nga ainguh ïa U Blei ba kane ka lynnong ka la hikai shibun ruh ha ka jingïadei bad kane kaba ngan kren mynta ka sngi. Pule na ka Baibl, ngan pule biang ïa kato ka dkhot khnang ba phin sngewthuh ïa ka point kaba nga mut ban ai. Ngan pule biang na ka kitab Esther ka lynnong kaba 2, ngan pule na ka dkhot kaba 15. Te haba ka por ka Esther ka khun u Abihail u kñi jong u Mordekai, uba la shim ïa ka kum ka khun jong u, ka la poi ban leit shapoh sha u syiem. Kam shym pan ei ei hynrei tang kaba u Hegai u eunuch jong u syiem, u nongsumar jong ki kynthei, u la buh, bad ka Esther ka la ïoh jingsngewbha ha khmat kita baroh kiba la khmih ïa ka. Ïa kane nga la kren shai ba ngi dei ban sngewhun bad kaei kaba U Blei u la buh ïa ngi. Namar ka jingkyntiew ka wan ruh nangta. Ynda phi nang ban sngewhun bad kaei kaba phi don, U Blei u lah ban shaniah ïa phi bad kiei kiei kiba kham heh. Bad phi ïohi ïa kane ka Esther kam pan, ka don ha ka jaka ba ka lah ban pan. Hynrei kam pan ei ei ruh em. Ka sngap beit, ka pdiang beit kat kaba uto u nongsumar u Hegai u buh ha khmat jong ka. Bad kane ka jinglong jong ka ym dei tang ba ka itynnad ka dur, ka itynnad ka jinglong jong ka. Phi, kata ka dei ka jinglong mynsiem. Ba ki briew kine ki sngi ki peit palat tang ïa ka dur, ki khlem peit ïa ka jinglong. Bad phi ïohi hangne ka Esther, ym dei tang ba ka itynnad ka dur, ym dei tang ba ka bhabriew. Hooid, ka dei kaba bhabriew tam na baroh, hynrei kynmaw, kaba kham pynbhabriew shuh shuh ïa ka ka dei ka jinglong jong ka. Don ki briew kiba bhabriew bha, hynrei ynda phi ïakynduh ki dei ki briew kiba sniew briew shisha namar ki sniew ka jinglong. Don pat ki briew kiba sniew briew, hynrei ynda phi peit ïa ki, ki bhabriew namar ba ki don ka jinglong pat kaba bhabriew. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin tip ba ka character, ka jinglong jingim, ka pynbhabriew ïa ki briew shuh shuh nalor kaba ki don ka dur kaba itynnad. Bad phi ïohi ka Esther hangne ka don ka jingbhabriew hapoh jong ka ar tylli, kaba nyngkong ka dur, kaba ar ka dei ka jinglong. Bad kane ka la pynlong ïa ka Esther ba kan shem sngewbha baroh kiba peit ïa ka. Kam pat poi ka por jong ka jingpynkyntiew ïa ka sha kaba kan long ka mahadei, hynrei nangne artat kan sa wan ka por jong ka jingpynkyntiew ka jong U Blei sha ka jingthmu bad ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim jong ka. Ngan pyni noh ba hi mynta ka sngi ha kane ka jinghikai, bad kata ka dei na kato ka lynnong kaba 2, kitab Esther na ka dkhot kaba 16. Ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga khyndiat ha kane ka por, lehse ba phin shai. Ngan ong ïa kane, ka por jong ka jingpynkyntiew ka la poi. Bad haba ka por jong ka jingpynkyntiew ka jong U Blei ka la poi, ym don mano mano ruh ba lah ban pynhiar pat. Ym don mano mano ba lah ban pynwit ïa kata. Lada U Blei hi u mut ban kyntiew, haba u la ibit, bad haba ka la dei ka por, ka jingpynkyntiew kan wan. Nga ju sngewtynnat ïa kane ka ktien, nga sdang ïa kane ka jingkren ruh ha ka jingshisha dei nangta. Ka dei kata kaba ktah ïa nga, nga la pule ïa phi ïa ka jinghikai kaba nyngkong tam ha ka part 1. Nga pule ïa phi na ka Salm kaba 113, naduh dkhot kaba nyngkong haduh dkhot kaba 9, ba U Blei u long shajrong eh, shajrong sha kaba phim lah kot. Hynrei u don por ïa ka ban pynrit ïa lade ban khmih ïa ka bneng bad ka khyndew. Bym dei tang kata, u kyntiew ïa uba rangli na ka thliew sboh bad ïa uba duk, mo, na ka jaka kaba poh, ban buh ïa u bad ki briew kiba khraw ba trei ki briew jong u keiñ. Phi i, kane ka jia thik ba U Blei ha kane ka jingpynkyntiew ka jong U Blei. To ngan pule shuwa ïa kane kitab Esther ka lynnong kaba 2, na ka dkhot kaba 16, ka ong, kumta la shim ïa ka Esther sha u Ahasuerus Syiem, shapoh ka ïing syiem jong u ha u bnai uba 10, uba long u bnai Tebet, ha ka snem kaba 7 ka jingsynshar jong u. Lada phi pule bha ïa kane naduh ka tarik, mo, la buh hangne, naduh ka tarik, naduh u bnai, naduh ka snem, la da buh beit thik. Kaba mut kane ka por ka dei kaba U Blei u la da buh thik ba ïa ka Esther dei ban kyntiew ha kane ka bnai, ha kane ka snem. Bad lada phi peit hangne, ka Baibl ka ong, bad u syiem u la ïeit ïa ka Esther nalor kita ki kynthei baroh. Bad ka la ïoh burom bad ka jingshem sngewbha ha khmat jong u, khamtam ban ïa kita ki thei sati baroh. Katba u la pynphong ïa ka pansngiat syiem halor ka khlieh jong ka, bad la pynlong syiem ïa ka ha ka jaka ka Vashti. Ynda kumta u syiem u la thaw ka jingkhawai kaba khraw ïa ki rangbah jong u baroh bad ki shakri jong u, ka jingkhawai jong ka Esther keiñ, bad u la pynlong ka jingpyllait ïa kita ki shnat, bad u la ai ka jingai sngewbha katba kum ka jingai kylluid ka jong u syiem. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren ïa kane namar kane dei kaba nga sngewtynnat palat. Ba ka jingkyntiew ka jong U Blei haba ka la dei ka por. Ka Baibl ka kren shai na ka kitab Salm ka lynnong ba 75. Wat leit kren da ka ktien kaba sarong, da ka ryndang kaba eh, namar ka jingkyntiew kam wan nangno nangno, ka wan na U Blei. Uba kyntiew ïa uwei, uba pynhiar ïa uwei pat. Phi ïohi ka Esther ka shah pyn, ka Vashti ka shah pynhiar, U Blei u kyntiew ïa ka Esther. Balei? Namar ka don ki character, ki jinglong kiba nga la hikai ïa phi katto. Ba ka sngewthuh ïa ka jingmut jong ka jingdonkam jong u kynja kpa uba peit ïa ka, u Mordekai. Ka sngewthuh kumno ban pyndem ïa lade, ban pynkohnguh. Bad haba ka wan ka jingpynkyntiew, ainguh ïa U Blei ba ka Esther, wat lada ka dei tang ka khun swet, wat lada ka dei ka Jiw ha kane ka por, kaba ha ka jingshisha ka don ka jingshun ïa ki Jiw ha kane ka jaka. Hynrei lada phi pule bha hangne phi lap ba haba ka jingpynkyntiew ka jong U Blei ka la wan, ym don mano mano ruh ba lah ban pynhiar pat ïa ka shapoh. Kane kan ai mynsiem ïa phi, phi shakri ïa U Blei. Kane ka dei kaba nga ngeit ïa ka jinghikai ruh. Namar nga ïohi na ka Baibl, nga ïohi ïa u Joseph, nga ïohi ïa u Jacob, nga ïohi ïa u David, nga ïohi ïa u Jephthah, nga ïohi ïa ka Ruth, nga ïohi ïa ki briew kiba ngam poi pyrkhat haba nga pule ïa ka Baibl, ba U Blei un pynlong ïa ki ki briew kiba khraw. Tang kawei, lada ngi bud ïa ki nongrim kiba U Blei u hikai na ka ktien ka jong u. Ai kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi ba phin ym duh jingkyrmen haba phi shakri ïa U Blei. Ai kane kaba nga kren mynta ka sngi kan dei kaban ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba une U Blei u dei U Blei uba lah ban leh ïa kaei kaei kaba kiwei ki briew kim lah ban leh. Uba lah ban pynkha ïa ka jaitbynriew ha ka shi miet, ong ka Baibl. U Blei uba lah ban pynlong apostol rangbah ïa u Petros, u briew bym da nang da stad. U Blei uba lah ban pynlong ïa kiei kiei, u ong U Blei, nga sngewtynnat ba U Jisu u ong, phim tip ba U Blei u lah ban pynmih khun ïa u Abraham wat na ki maw? Na kata ka daw la phi pule ïa ka jingkyntiew ka jong U Blei ïa ka Esther, wat leit kyrkieh, nga kwah ngan da kren ïa kane ba phin dup ïoh jingmyntoi, jingshai, jingai mynsiem ba kan da don sha kata ka jing, lada phi shakri ïa U Blei, ba phin ïai shah, ba phin ïai ap. Ïa ka Esther ka ïaid hapdeng ki test kiba bun jong ka jingim. Ka long khun swet, la shu adopt ïa ka, ka hap ban shah ha ka jingpynïaid jong u Mordekai, ynda ka la rung hapoh katu ka jingsumar, phi ïohi kumno ba ka shah haduh 6 bnai da ka mir, 6 bnai da ka jingïohi. Bad ban shah ha kitu ki briew kiba pynïaid, kam dei kaba suk, ngam ngeit ba ka dei kaba suk ïa ka, kam dei ka por kaba kmen ïa ka. Ka dei ka por kaba eh, hynrei ka la ïai shah. Namar ka bat ïa kaei kaba u Mordekai u ong. Bad mynta ka jingpynkyntiew ka jong U Blei ka wan. Namar ba ka kohnguh ïa ka jingpyni ka jong u Mordekai. Phi i, nga shait ong ïa kane ka ktien, ym don mano mano ruh ba lah ban poi shano shano ruh lada ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa ki. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba phin duwai, men ong Trai, nga kwah ïa ka jingpynkyntiew ka jingim. Hynrei Trai ïarap ïa nga ngan don bad ki briew kiba dei. Nga dang shu dep kren hapoh ka video. Lehse lada phin sa peit la Sunday nga la kren ïa kane. Ba lada phi peit ïa kane ka jingkren phin ïoh ïa kane ka jingshai. Ba lada phi don bad ki briew kiba dei phin poi sha ka jaka kaba dei. Na kata ka daw nga kwah ba phin ym thait ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ma U Blei u ai kine ki ktien ha nga ha kine ki taïew ki bnai ban ïarap ïa ki briew, namar kane ka pyrthei ka dei kaba la eh palat. Shibun ki jingtan, shibun ki briew ki mut ban tan ïa phi shapoh, shibun u Soitan u mut ban pynjulor ïa ka jingim jong phi. Hynrei lada phi ïaid ha ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei kumba nga la hikai, phin ïohi ka jingkyntiew jong U Blei kan wan ha ka por kaba U Blei u la buh. Te nga kwah ngan pyni ïa phi ba haba ka wan ka jingpynkyntiew, phi pule nangne la kyntiew ïa ka Esther, u syiem u pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u. U la shim noh ïa ka pansngiat na ka Vashti bad u la buh ha ka Esther. Shim na ka briew kaba khraw, buh ha kawei pat ka briew ba long ka khunswet, bad mynta ka la knieh ma ka ïa kane ka position. Blei u lah ban leh kumta. Namar ka Baibl ka ong Blei u la jied ïa kita kiba poh jong ka pyrthei ban pynlehraiñ khop ïa kita kiba stad, ba ka doh baroh kan ym ïoh leh sarong ha khmat jong u. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngin ïakren ter ter ïa kane ka jingjia. Ynda la kyntiew ïa ka, u syiem u la ai ka pansngiat syiem, u la pynlong ka jingkhawai. Nangta de u la leh kumno, ka Baibl, u la pynlong ka jingpyllait, ka mut u ai shuti ïa kito ki shnat baroh kiba don hapoh ka ïing syiem Shushan. Bad u la ai ka jingai sngewbha katba kum ka jingai kylluid u syiem. Ka mut ha kane ka por ka Esther ka la dei ka briew kaba ha khmat tam ha kane ka ïing syiem. Namar ka dei ka mahadei. Hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi, sngap, da phi pule ter ter ïa kane, namar ngin ïa pule ter ter ïa kane ka jingjia. Da phi pule na ka lynnong kaba 2 jong ka kitab Esther, ka dkhot kaba 19. Ngan pule haduh ka dkhot kaba, naduh ka lynnong kaba 2 haduh ka dkhot, mut ban ong ka lynnong kaba 2 haduh ka dkhot ba 19 haduh ka dkhot 23. Phin ïohi hangne, sngap ngan pynpule ïa kane, ka ong kumne: Haba ki la ïalum lang ïa ki thei sati ha kaba arsien, ha kata u Mordekai u la shong ha ka khyrdop u syiem. Phi, kane ka jinglum lang ban pyni ïa ka jingbhabriew jong ka Esther kam dei tang shisien, arsien. Bad haba la lum lang ha kaba arsien, u Mordekai pat, uba long u mentor jong ka, u shong ha ka khyrdop. Balei une u briew u shong ha ka khyrdop? Nga sngewtynnat palat ïa kane ka jingjia hangne namar ba phin sa ïohi une u briew u dei uba khraw shisha, ngan sa hikai ïa u shadien. Hynrei ka Esther kam pat shym la ïathuh, sngap bha ïa kata ka ktien. Ka Esther kam pat shym la ïathuh ïa ki kur jong ka lymne ïa ki briew jong ka. Kumba u Mordekai u la lah hukum ïa ka, namar ka Esther ka la leh ïa ka hukum u Mordekai kumjuh kumba mynba la ri ïa ka bad u. Phi, hangne, kane ka jingkyntiew kam wan te ha ki briew kiba bakla, kan wan ha ki briew kiba dei. Balei U Blei u kyntiew ïa kane ka Esther? Namar ka Esther ka dei ka briew kaba don ki jinglong kiba dei. Phi sngewthuh, mynta ka la dei ka mahadei jong ka ïing syiem kaba khraw tam ha ka pyrthei ha kato ka por. Mutdur lada la kyntiew ïa nga bad ïa phi sha kaba kum kata ka position, lah ban ong lada dei da kiwei pat, kin jin da la klet ïa u Mordekai, kin jin da la klet ïa kita ki briew kiba pynlong ïa ki. Hynrei phi ïohi hangne ba wat lada ka la poi shaduh ba kan kylla long ka madei, ngan ong ïa phi ka dei ka jingkyntiew kaba khraw palat ïa ka jingim jong ka. Lehse ka jingkmen jong ka, ka jingpyrkhat jong ka baroh ka la palat ka jingkmen jong ka. Hynrei mutdur ka Esther ka khlem ïathuh ïano ïano ruh ba ka la long madei, ka lah ban set da lade kane. Balei? Namar ka bat beit ïa kaei kaba ka ngeit naduh ba sdang, ba kata ka dei ka burom ïa u Mordekai kum u kynja kpa. Ba haba u ong wat ïathuh, kam ïathuh. Mutdur kam sngew khyllem, kam sngew sarong, kam kwah ban ïathuh noh sha ki bahaïing hasem, sha ki para jait, sha ki briew ba ka la dei ma ka ka madei. Ban da dei ma ngi ngin jin da la kwah la kumno kumno, ngin don hi katto katne phew ngut ki briew kiba ngi ïajan, bad ba ngin ïathuh, bad ba ngin sdang hi ka ban ïathuh ba mynta ngi la long ka madei. Hynrei kane em. Phi, hangta phin lap ïa ka jingkordor jong kane ka briew. Ba ha kane ka lynnong kaba 2, kitab Esther ka dkhot kaba 20 ka ong, ka Esther kam shym ïathuh ïa ki kur ne ki briew jong ka. Kumba u Mordekai u la lah hukum, kaba nga sngewtynnat ne ka ong ba ka la leh ïa ka hukum u Mordekai kumjuh kumba mynba la ri ïa ka, ka mut ka kohnguh beit thik kumba ka long briew paidbah, ka long khunswet, ka kohnguh naduh ba sdang, wat mynta ba ka la long syiem ruh ka kohnguh. Kata keiñ ka dei ka jinglong jingim jong ka jingshakri Blei kaba nga kwah ngan da kren. Phi don ki briew kiba U Blei u la ïalam ïa ki namar ba ki sdang na ka lynti kaba dei, na ka jaka jong ka jingsngewrit, ki la kiew, ki la long ei ei. Bad ynda hadien ba la kyntiew da U Blei ïa ki, ynda ki la poi sha ka position, ki klet noh ïa kito kiba pynlong ïa ki, ki klet noh ïa kito ki briew kiba ïeng ban kyrshan na ka bynta jong ki, ki klet noh ïa nangno ki wan, ki klet noh na kano ka jaka ki wan, bad ka wan ka jingsarong, bad hangne ki pynbna kylleng, bad ngan ïathuh ïa phi kan jia kaba eh ïa ka Esther lada phi tip ïa ka story jong ka. Lada kam kohnguh ïa u Mordekai wat hadien ba ka la long madei. Hynrei namar ba ka Esther ka submit ïa lade hapoh ka jingïalam ka jong une u kynja kpa uba shim ïa ka leadership kaba dei ha ka jingim jong ka, kane ka briew ka poi sha ka thong. Bad phi ïohi hangne, wat haba ka la long madei, ka kohnguh kumba kohnguh ha ka por ba ka dang khynnah rit ïa u Mordekai. Phi, ngan buh kane ka ktien, sngap ngan pule, ka ong kumne. Ha kita ki sngi katba u Mordekai u la shong ha ka khyndew u syiem, arngut na ki eunuch jong u syiem, u Bigthan bad u Teres, na kita kiba la ju ap ïa ka jingkhang, ki la bitar lep bad ki la thew ban ktah kti ïa u Ahasuerus syiem. Bad ïa kata u la tip u Mordekai, uba la pynpaw ïa ka ha ka Esther syiem, ha ka Esther ka la ïathuh ha u syiem shaphang kata ka kyrteng u Mordekai. Te haba la tohkit ïa kata bad ba la shem ba ka la long kumta, la phasi ïa ki baroh arngut ha u dieng bad la thoh ïa kata ha ka kitab ki Chronicle ha khmat u syiem. Phi i, da phi pule ïa kane ka jingjia, ngan buh kawei ka point hangne ba phin sngewthuh. Da phi ïaid bad U Blei, da phi ïeit ïa U Blei, da phi kohnguh ïa ka lynti kaba U Blei u ïalam. Ngan buh kane ka ktien kaba don ha ka Baibl, kaba ong, baroh kaba jia, ka jia ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa u. Phi ïohi hangne, kane ka jingjia hangne ka dei kaba jia ïa ka ban pynbha. Mordekai u shong ha ka khyrdop namar une u briew u shong beit ha ka khyrdop, ïasaid beit na ka bynta ka jaitbynriew Jiw, u shong beit hangne, u dei u briew ba um kwah ban long syiem, u pynlong syiem ïa ka Esther, u pynlong syiem ïa ka khunswet. Nga la ong ïa phi, kata ka dei kaba nga sngewtynnat palat ha ka jinglong nongïalam, ha ka jinglong mentor, kata ka jinglong kpa. U kpa uba shisha u dei u Mordekai, uba ïa lade u khlem poi sha kata ka jinglong syiem long madei. Hynrei u pynlong syiem ïa ka khunswet. Shong ha ka khyrdop, ïasaid beit na ka bynta ka jaitbynriew Jiw, u don ka jingkitkhlieh. Bad phi ïohi kane ka dei ka leadership kaba ngi dei ban bud ha kine ki sngi. Ha kine ki sngi ma ngi, ngi kwah, ngi hap ban pynlong syiem ïa ki nongïalam. Katba ha kane ka por dei u Mordekai uba shakri, uba pynlong, uba ïakhun, uba shong khyrdop, uba phong jaiñ khain, uba kup jaiñ byrni, uba shah jingit, uba shah ibeiñ, uba shong. Ngan ïathuh ïa phi, une u briew u dei shisha u kynja kpa uba khraw na ka bynta jong ka Esther bad na ka bynta ka jait Israel baroh kawei. Bad phi ïohi hangne, ynda u shong ha kane ka khyrdop, U Blei u pynjah ïa kane ba u Mordekai u ïohsngew ïa ka plot, ïa katu ka jingïamut ban sniew, ban pynïap ïa u Ahasuerus Syiem da kitu ki eunuch, ki nongpeit, ki nongsynshar kiba don hapoh ka khyrdop ka jong u syiem, ba ki ïaplan para ma ki namar ki bitar ïa u syiem Ahasuerus, ki mut ban leit ban pynïap ïa u. Hynrei ynda haba u Mordekai u tip ïa kata, u ïathuh ïa ka Esther. Ïa ka jingkyntiew ka jong U Blei ïa ka Esther ka dei ba U Blei u don ka plan ïa ka jingim jong ka. Lehse ïa kata ngan sa kren shadien shuh shuh namar ngin dang ïai bteng ïa kane ka jinghikai. Phi i, hangne phi ïohi ba u Mordekai ynda haba u tip ïa kane ka plot, ïa kane ka jingïathmu ban pynïap, ka jingthmu sniew, ïa ka ban pynïap ïa kane ka, ïa u syiem Ahasuerus. U leh kumno? U leit ïathuh ha ka Esther, ka Esther ka ïathuh ha u syiem, bad u syiem u ïit ïa kata, wad bniah, u tohkit ïa kata, ong ka Baibl, bad u lap ka dei la pynïap ïa ki baroh arngut, bad u syiem u lait im. Bad la klet ïa u Mordekai, la buh jingthoh tang ba la klet. Khlem leh burom ïa u, la klet. Namar balei? Ngan ïathuh ïa phi, hangne ruh ka dei ka jinghikai. Haba kam pat wan ka por jong ka jingkyntiew, wat ïa u Mordekai ruh yn dang klet hi shipor, tang ba ka jingthoh ba don yn dang klet. Phi teng teng, haba kam pat wan ka por jong ka jingkyntiew, wat lada phi leh shibun kiei kiei ruh, phin hap shong, phin hap ap ïa ka por ka jong U Blei. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda phi pule ka lynnong kaba 3, u syiem u kyntiew ïa uwei u briew ba kyrteng u Haman, u nong Agag. Bad u la kyntiew ïa u bun buh ïa u halor ki rangbah baroh kiba don lem bad u. Bad u Haman u dei u briew uba kham sniew. Une u briew u ïohi kawei ka jinglong kaba nga sngewtynnat ïa hangne, ngan pyni ïa phi ïa u Mordekai. Lehse to ngin ïa peit ïa u Mordekai khyndiat hangne. Nga sngewtynnat bha ïa une u briew. Phi peit hangne, ynda ka Baibl ka ong ha ka kitab Esther ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2, ka ong ki shakri baroh ki jong u syiem, kiba la don ha ka khyrdop u syiem, ki la dem ngon bad ki la ai burom ha u Haman, naba u syiem u la hukum kumta shaphang jong u. Ka mut baroh khoit kito ki heh ki haiñ kin hap ban mane, kin hap ban nguh kumto ïa u Haman haba u ïaid ha ka khyrdop. U syiem u la ai da kata ka order. Hynrei phi peit hangne, katkum kane ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ong kumne, hynrei u Mordekai um shym dem lymne leh burom ïa u. Phi i kane ka ktien, phi i, ka dei kaba nga ïohi ba une u briew u don shisha ka nongrim. U ïeng ban ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew Israel. U ïeng ban duwai na ka bynta ki briew. U ïeng ban ïasaid, ban shah jingit, ban wad ïa ka jingpyllait ïa ki Jiw. Bad u tip ba u Haman mynta u dei u briew ba la kyntiew eh hapoh ïing syiem. Hynrei u dei u briew ba shun ïa ki Jiw. Phi i u Mordekai, ka Baibl ka ong, wat lada baroh khoit ki dem ïa u Haman, hynrei u Mordekai um treh dem. U Blei u wad ïa ki briew kiba kum u Mordekai kine ki sngi, kiba nud ban ïeng ha ka jaka kaba kiwei kim nud ban ïeng, kiba nud ban leh ïa kaba kiwei kim nud ban leh, haba ki tip ïa ka jingshisha. U Blei u wad ïa kine ki sngi kiba nym dem ha kaei kaei ruh. Nga ïohi u Mordekai u dei u briew ba U Blei u da sngewtynnat ïa u. Um dem ha ki nongshun. Nga buh kumne, wat ju dem ha kaei kaei ka authority kaba bakla. Wat compromise. Wat ym treh ban shu dem arsap. Nga ïohi hangne ïa une u briew, Mordekai u dei u briew bakhraw. Um treh dem, lada ka dei ban ïap ruh ngan ïap, namar ngan ym dem ha kaba bakla. Don ki briew kiba compromise ïa ki principle, ïa ki nongrim. Nga kren ïa kata ka ktien namar ka dei kaba kham halor. Teng teng phi, namar ka pressure, namar ka jingpan palat jong kine kitai, nga shait kren barabor, nga ong, haba phi leh ei ei don ka nongrim. U Mordekai kane kaba u shong ha ka khyrdop u syiem u don ka nongrim, u don la ka jong ka jingkitkhlieh, u don ka nongrim. Bad ïa kata ka nongrim un ym dem da lei lei ruh, ynda phah dem ruh un ym dem. Nga kwah ba kin mih ki briew kiba long kumta, kiba don ka nongrim. Haba phi don ka nongrim, ym dei ka jingsarong, hynrei ba phi bat ïa la ka jong ka nongrim kaba dei na U Blei. Bad phim treh ban dem hangno hangno ruh. Lada phim dem phin ïohi, phin ym shah rem ha ka jingim. Shadrak, Meshak bad Abednego ki khlem dem, u Daniel u khlem dem. U Jisu u khlem pyndem ïa lade ha u Pilat. Phi pule ha ka Baibl, u Paul u khlem dem u Syiem Agrippa ha kito baroh khoit kiba don hangto. Phi, ki briew baroh ha ka Baibl ki dei kiba ïeng, haba ki tip ba ki don ha ka nongrim kaba dei. Bad nga kwah ngan ong ïa kane ka ktien, wat ju dem ha kaei kaei kaba bakla. Wat ju ïeng ha ka jaka kaba phi don la ka nongrim, hynrei namar ba ka majority ka long da kumwei pat phi dem noh ïa kata, wat ju leh kumta. U Mordekai um leh kumta. Don ki briew ba shakri U Blei nga ïohi kiba namar ka majority ki ïa compromise ïa ki nongrim la jong ruh. Nga kwah ba phin ym leh kumta. Bud ïa une u Mordekai, nga la shakri U Blei. Nga la pule bha ïa une u Mordekai, nga shait ong barabor, nga kham jied ïa ka leadership ka jong u Mordekai ban ïa kiwei pat. Namar nga ïohi ba u Mordekai um treh. Marwei u dem, u shong hapoh ka khyrdop. Bad phi ïohi u tip ïa katu ka jingplan ban pynïap ïa u syiem ruh dei ba um dem. Um phet na kane ka khyrdop, u shong beit u ïasaid. Bad u Haman, ynda haba baroh ki dem, bad u lap ba une uwei u briew u bym dem shisha, u da shun ïap. Phin i lada phim dem, phin shah shun ïa ki briew. Bad u Haman u ong, ngan ym ktah tang ïa une u Mordekai marwei, ngan ktah ïa ka jaitbynriew jong u baroh kawei. Bad u plan da ka plan sniew ban pynïap ïa ki Jiw baroh hapoh ka ïing syiem Shushan, bad u da lah ïa kata. Lehse ngan ym da kren ïa kata ba ïoh ka slem. U da ïoh ïa ka bor na u syiem, bad u da ïoh da ka jingthoh, da ka order, ban phah sha baroh ki shnat ba dei ban pynïap ïa ki Jiw baroh khoit ha u bnai ka da thoh da ka tarik te, ban pynïap ïa ki Jiw bad khynnah bad samla bad tymmen bad kynthei bad shynrang bad baroh. Ha kawei ka sngi, ka mut ha kawei ka sngi kaba u la buh, kata ka dei 13 tarik u bnai uba 12 keiñ, uba long u bnai Adar, ba ban luti ïa ka spah jong ki. Mutdur ka jingplan jong u ka dei u shun ïa u Mordekai. Hynrei u kwah ban ktah ïa ka jaitbynriew Jiw baroh kawei. Hynrei u Mordekai u dei u nongïalam uba khraw, um treh ban dem ïa kane. Nga sngewtynnat ïa kata ba u Mordekai um treh ban dem. Nga kren ïa kane na ka bynta jong phi. Lada phi kwah ban ïohi ba U Blei u kyntiew ïa ka jingim jong phi, namar ïa kine ki briew arngut U Blei u kyntiew shisha. Ka Esther U Blei u kyntiew, U Mordekai ruh u kyntiew. Hynrei ka jingkyntiew kam wan da kaba phi shu ong ba ki don ka jingkhot U Blei, ka plan jong U Blei, em. Ki don kiei kiei kiba khraw ka jingim jong ki. Khamtam u Mordekai, nga lah ngan ong lada nga kren khyndiat ïa u Mordekai, nga ïohi une u briew u dei uba khraw shisha. U dei u briew uba don ka dohnud kaba dei. U dei u briew uba khraw, uba ka jingkitkhlieh ka jong u ïa la ka jong ka jaitbynriew ka long haduh katta ba um treh ban dem ha kaei kaei. Ngim don nongïalam kum kita ha kine ki sngi. Ngim don briew hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi ki briew kiba long kumta. Na kata ka daw ka jaitbynriew jong ngi, lada nga kren ha ka synshar khadar jong kane ka pyrthei ruh, phi i ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong ngi mynta ka hiar lut baroh. State Meghalaya jong ngi ka la dei ka jingshah ñiewbeiñ ïa kiwei pat ki briew sha kiwei ki state jong ka ri India. Balei? Ka daw ka dei ba ngim don ki nongïalam kiba kum u Mordekai, kiba nud ïa ka ban kñia lut ïa kaei kaei baroh ban pynlong syiem ïa kiwei, bad kiba nud ban kñia lut ïa la ka jong ka jingim da kaba ki ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïohi u Mordekai ne um treh dem, u dei u briew bym treh dem. Ha kine ki sngi phin ïohi kaba bun kaba dem suda. Ïoh tang ka pisa la dem, tyrwa u briew la dem. Hynrei u Mordekai um treh dem ha u Haman, bad ka wan ka jingshun ka jong u Haman ïa u Mordekai. Bad namar u shun ïa u Mordekai, u shun ïa une u nongïalam bakhraw, u ktah ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Bad u la da dep ïoh ïa kane ka order bad la phah ïa ka. Hangne phin ïohi ïa u Mordekai ba u dei u briew bakhraw. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl, ka lynnong kaba 4 jong ka kitab Esther. Ka Baibl ka ong u Mordekai u la tip ïa kata baroh ba la leh. U Mordekai u la kad ïa la ki jaiñ bad u la phong ïa ka jaiñkhain bad ka dpei, bad u la mih noh shapdeng kata ka nongbah, bad u la lynñiar da ka jinglynñiar kaba jam bad kaba kthang, bad u la wan wad ha khmat ka khyrdop syiem, namar ym ju don uba kup jaiñkhain uba lah ban rung hapoh ka khyrdop syiem. Bad ha kawei pa kawei ka shnat sha kaba hukum u syiem, ka jingrai jong u ka la poi, ka la don ka jingsngewsih kaba khraw hapdeng ki Jiw, bad ka jingshah jingit, bad ka jingïam, bad ka jinglynñiar, bun ki la thiah ka jaiñkhain bad ka dpei. Phi ïohi une u briew, nga ïohi une u briew dei u bym sangeh noh. Phi, lada phi ïeng bad U Blei, wat sangeh naduh ba sdang u khlem dem une u briew. U khlem dem, mynta lei lei ynda u ïoh ïa kane ka order ba la pynbna ban pynïap lut ïa ki Jiw ha une u bnai Adar. Ka Baibl ka ong u Mordekai mar shen tip ïa kata u kad ïa la ki jaiñ. Phong ïa ka jaiñkhain bad ka dpei ban pynpaw ïa ka jingsngewsih bad u leit ban shong biang ïa ka khyrdop ka jong u syiem, u lynñiar da ka jinglynñiar kaba jam bad kaba kthang. Ym don nongïalam kiba kumta. Ngim ïohi ki briew kiba shisha ha kine ki sngi. Hynrei phi ïohi une u briew. U ïeng na ka bynta ka jaitbynriew Jiw, lynñiar kthang ha khmat ka khyrdop syiem. Ym ju don mano ban kup jaiñ byrni ha khmat ka ïing syiem, namar ka dei ka jaka kaba don burom, hynrei une u rung beit u shong. Namar u tip lada kam wan ka jubab, baroh kine ïap lut baroh. Bad ka Baibl ka ong, ynda haba kata ka jingthoh ka la poi kylleng ka shnat, ba ki Jiw baroh ki la tip ïa kata. Ka la wan ka jingïam briew, ka jingkthang, ka mut ki Jiw baroh ka don ka jingkthang. Hynrei u Mordekai u khlem sangeh ban ïai ïasaid na ka bynta la ka jong ka jaitbynriew. Hi kata ka dei ka spirit kaba nga kwah, ka jait jinglong mynsiem kaba nga kwah phin shakri ïa U Blei. Wat ju sangeh noh haba phi don ha ka jaka kaba marwei. Lada phi ïohi ba kaei kaba phi leh ka nang poi pynban sha kaba eh, baroh ïa ïeng pyrshah ïa phi, ïeng beit, wat tieng, duwai beit, wat lynñiar beit, bat beit ïa U Blei. Phin ïohi ha kawei ka sngi kaei kaba phi leh kan sa don ka bainong ïa ka jingim jong phi. Nga sngewtynnat ba ngan kren ïa kane namar nga la ong lypa ïa phi kane ka voice message. Ngan kren kat kaba ka nang ïaid shakhmat. Phi pule na ka lynnong kaba 4 jong ka kitab Esther, ka dkhot ba 4, ka ong, ki thei samla jong ka Esther bad ki eunuch jong ka ki la wan ïathuh ïa kata ha ka, bad ka syiem ka la khuslai shikatdei. Ka la phah ïa ki jaiñ ban pynkup ïa u Mordekai ban law noh ïa ka jaiñkhain jong u na u, hynrei um shim ïa ki. Esther kam bna satia. Ka Esther ka don ha ka jaka kaba suk bad kam tip satia ba u Haman u plan ban pynïap ïa ki Jiw bad ban phah ïa kane ka shithi, kam shym ïoh. Kam tip ei ei ruh em ïa kane. Ynda ka shu ïoh jingtip ba u Mordekai, u nongïalam uba khraw tam jong ka, u kpa jong ka, u mentor jong ka, u lynñiar ha khmat jong ka khyrdop, u ïam, u kup jaiñ byrni, u sleh da ka dpei bad u lynñiar. Ki wan ïathuh ïa ka Esther ba une u nongïalam jong ka u don ha kaba kum kata ka jinglong. Ka Esther ka lyngngoh bad ka phah da ki jaiñ kiba bha ïa ka ban pynphong ïa u Mordekai, hynrei ka Baibl ka ong u Mordekai u la kyntait. Phi, wat nym compromise lada phi don ha ka jaka kaba phi dei ban ïeng na ka bynta kaei re kaei ka daw. Um treh shim, u phong beit da ka jaiñkhain, une dei u nongïalam. Kyntait, phah biang ïa katu ka riam baroh, ai biang sha ka Esther. Ka Baibl ka ong ka Esther ka la khot ïa u Hathak, uwei na ki eunuch syiem. La hukum ïa u ban leit sha Mordekai ban tip kaei kane, balei ka long kumta, balei u leh, kaei ka daw, balei u kup jaiñ byrni, kam tip. U Hathak u la leit sha u Mordekai bad sha kaba ka lad bah ka shnong kaba la don ha khmat ka khyrdop syiem. Bad u Mordekai u la ïathuh lut baroh. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda u ïathuh ïa kata, ka ktien ka jong U Blei ka ong, sngap, ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule na ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 8, ka ong, bad u la ai ruh u ïa ka nukol ka jingthoh jong kata ka hukum, ïa ka la pynbna ha Shushan ban pynjot noh ïa ki ban pyni ïa ka ha ka Esther, bad ban tip ïa ka ha ka, bad ban hukum ïa ka ba kan leit shapoh u syiem ban duwai ha u, bad ban kyrpad ha khmat jong u na ka bynta ki briew jong ka. U Hathak u la wan, u la ïathuh ïa ka Esther ïa ki ktien jong u Mordekai. Ynda kumta ka Esther ka la kren ha u Hathak bad ka la ai ktien ha u sha u Mordekai, ka da ong, ki shakri baroh ki jong u syiem, ki briew ki shnat jong ki syiem ki tip ba mano mano baroh uba briew lane ka briew uba leit sha u syiem sha ka phyllaw kaba kham shapoh, ïa uba um shym la khot, don tang kawei ka aiñ ïa u ban pynïap ïa u. Hynrei tang uta uba u syiem un pyni ïa uta u dieng synshar ksiar sha u, un im. Hynrei ym shym la khot ïa nga ban leit sha u syiem ha kine 30 sngi. Shi bnai ka khlem ïohi ïa ka khmat u syiem. Bad ki la ïathuh ïa u Mordekai ïa ka ktien ka Esther ba ka ong, ym long leit ban ïasaid ha khmat u syiem, namar mynta jin shi bnai u khlem khot, bad katkum ka aiñ jong kane ka ïing syiem Shushan, ym don briew mano mano ruh ba lah ban leit sha u syiem lada u khlem khot. Bad lada leit, la ka leit, lada u pyni da u dieng synshar nar, ka mut dei ban pynïap ïa uta u briew. Hynrei lada u pyni da u dieng synshar ksiar, kaba mut u pdiang sngewbha lane u welcome. Na kata ka daw, ynda haba ka phah ïathuh ïa u Mordekai, nga sngewtynnat ïa kane ka ktien bad nga kwah ngan kren ïa kane, lehse ngan ym lah ban kren lut ïa kane ha kane ka voice kaba mynta, ngan sa kren next, hynrei ngan pyni ïa phi kane kaba jia. Mar shen tip ïa kata ka jingong jong ka Esther ba kam lah satia ban leit, ba u syiem u khlem khot, ba lada ka leit ka lah ban ïap. Hynrei ka Baibl ka ong u Mordekai u pynphai ktien sha ka Esther, u ong kumne, sngap ha, ngan pule lynnong ba 4, dkhot ba 13. Kane ka dei ka ktien kaba khraw palat ha ka Baibl, kaba mih na u briew ba don ka dohnud kaba shisha, ba mih na ka shyntur ka jong u briew ba don ka jingkitkhlieh kaba khraw. Peit u ong kumno ïa ka Esther, u ong, na ka bynta u Mordekai u la hukum ïa ki ban pynphai ktien ïa ka Esther, u ong kumne, wat pyrkhat ha lade ba pha phan kham lait na ka ïing u syiem ban ïa ki Jiw baroh. Nga sngewtynnat ïa kata. Wat leit pyrkhat ba mynta pha la shong hapoh ka ïing syiem, ba pha mut ba phan lait na ki Jiw baroh, namar kane ka order ka dei ïa ki Jiw. Pha ruh pha dei ka Jiw, pha dei na u symbai jong ki Jiw. Bad u ong wat leit pyrkhat ba phan lait. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar u ong kumno, lada pha phan sngap noh jar ha kane ka por, ka jingïarap bad ka jingpyllait kan mih na ki Jiw na kawei pat ka jaka. Hynrei pha bad ka ïing u kpa jong pha phan jot noh. Ki ktien kiba khraw. Bad ei ba tip lehse pha la wan sha kata ka hima khnang na ka bynta kaba kum kane ka por. Ki ktien kiba khraw palat ki jong une u briew. Lehse kane ka ktien ka dei kaba hajrong, kaba khraw, kaba don jingmut shibun, bad nga kwah phin ïaishah bad nga, ngan kren ïa kane ka ktien kawei hadien kawei pat. U Mordekai u ong, wat leit mut ba pha phan lait. Wat leit mut ba pha shong ha ka ïing syiem ba phan lait. Wat leit mut, phan ym lait. Namar kane ka shithi, ka order kaba mih na u Haman ka dei ban pynïap ïa ki Jiw. Pha ruh pha dei ka Jiw. Nga ruh ngan ym lait, pha ruh phan ym lait. Bad u ong ïa kine ki ktien. Nga sngewtynnat ba ïa kine ki ktien u ong, lada pha phan sngap noh jar ha kane ka por. Phi ki nongïalam kiba khraw, kiba ngeit shisha ïa U Blei, ki don kane ka jinglong. Nga kwah phin don kane ka jinglong. Nga dang ngeit ïa kane. Phi tip ka ong kumno? U Mordekai u ong ïa ka Esther ïa kane ka ktien. Um ong da kumwei pat, u ong beit, lada pha phan sngap jar kum ha kane ka por. Nga sngewtynnat pat ïa kine ki ktien ba u ong kumne, ka jingïarap ïa ki Jiw kan wan na wei pat. Uta kein u dei u briew jong U Blei. Uta kein u dei u briew ba shisha. Phi, ka jinglong nongïalam kaba shisha ka dei ba phim khmih lynti nangno nangno ruh ïa ka jingïarap. Ka jingïarap ka wan beit tang na U Blei. Bad ka jinglong briew lane ka jinglong mynsiem kaba shisha ka jong u Mordekai ka dei hangne, phin ïohi ba u don ka jinglong positive. Sngap ha, u long positive. U dei u briew uba ngeit beit ba lada ka Esther kam treh duwai ruh, ka jingduwai jong nga, ka jingïasaid jong nga, U Blei un jubab beit. Lada ym dei na ka Esther, U Blei un pynmih na wei pat. Bad dei na kata ka daw haba nga ïeng hangne ban kren sha phi, nga sngewtynnat palat ïa une u Mordekai. Nga ïohi ba ka role jong u, ka bynta kaba u la leh na ka bynta ka Esther bad na ka bynta ka jaitbynriew Jiw ka khraw palat. Bad phi pule hangne u ong, lada pha phan sngap noh jar kum ha kane ka por, ka jingïarap ïa ki Jiw kan wan beit, kan wan beit, nangno nangno kan wan beit. Nga kwah ïa kata ka jinglong ba ka dei ban don ha ka jingim jong phi, ka dei ban poi sha phi, ka dei ban rung sha phi, ba phin ym khmih lynti lada ka wan kawei, lada kato ka liang kaba phi la ïaleh bha, kim leh, ba kim treh ban ïarap, ka jingïarap kan wan na wei, namar ba phi duwai, namar ba phi shong beit ban ïasaid, namar ba phi shah jingit, namar ba phi wad beit ïa ka jingpyllait na U Blei. Phin ïohi hangne u Mordekai u kren shai, u ong, lada pha sngap jar ma pham lei lei. Ngan ong beit da kata ka ktien, lada pha sngap jar ym lei lei, Ka jingïarap ïa ki Jiw kan wan na wei pat, hynrei kane ka ktien u ong, hynrei ma pha bad ka ïing u kpa jong pha phan jah. Bad kaba nga sngewtynnat palat hangne u ong, mano ban tip ba pha wan sha ka hima khnang na ka bynta kaba kum kane ka por. Phi hangta phi dei phin tip ba ka jingkyntiew ka jong U Blei ïa ka Esther kam dei satia tang ba kan shu long ba dei, bad baroh kin shu ai ka treatment kaba suk, baroh ba kan shu shong to ba shu sma ïa u bih beit, ba shu ïoh bam doh syiar beit, kumba ong ma ngi. Nangta ba shu shong to shu ïaid shu peit kai ki pul ki park ki ban shu long. Kynmaw U Blei u khlem kyntiew ïa ngi kumta, u khlem kyntiew kumta ïa ngi. U Blei u kyntiew ïa ngi na ka bynta ka jingthmu kaba khraw ba ngin lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Bad u Mordekai u wanrah ïa kane ka point, u ong, wat leit pyrkhat ba phan lait na ki Jiw baroh. Lada pha sngap jar, ka jingïarap ïa ki Jiw kan wan na wei pat. Hynrei pha bad ka ïing jong pha phan jot. Hynrei kynmaw, pha wan sha kaba kum kane ka hima, la kyntiew ïa pha. Nga la guide ïa pha, nga la ai jingmut ïa pha, nga la ïalam ïa pha. Namar nga tip ba ka don ka plan ka jong U Blei. Ba lada pha klet noh ïa kata ka plan ka jong U Blei, pha lah ban ïap. Ai kane ka jinghikai kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Shibun bah kiba U Blei u kyntiew, kiba khlem pyndep ïa ka plan jong U Blei. Bad ka daw ba ki khlem pyndep ka dei ba kim don ïa ki nongïalam kiba dei. Hynrei u Mordekai u dei u briew ba nud ban kren ïa ka jingshisha. Bad ka Esther ka kylla kaba mut. Ngin sa peit ïa ka next issue jong kane ka voice message. Kumno ka kylla ba mut ka Esther hangne. Ngin ïa duwai noh. Ko Trai, nga dap da ka jingsngewnguh, Blei, nga dap da ka jingsngewnguh ïa kaei kaba me kren, me pynpaw, me pynshai. Bad ai ba kane ka jinghikai kaba nga kren mynta ka sngi ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki briew. Ba ngan ïohi kein Trai, ba ngin ïohi ka jingkyntiew ha ka jingim. Ba ngin ïohi kein Trai, ba ngin pyndep ïa ka jingthmu ka jong me baroh ba me don ha ka jingim jong ngi lyngba na kane ka jinghikai. Nga sngewnguh ïa me ko Pa namar ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, da sngap bha ïa kane ka jinghikai. Khublei shibun.